Banwan mi siya council. Kumshi Bynta ban Jingpynshai bat pin Skul yaki Khynnah Skul shaphang ka Jingtrekam jong ka Food Corporation of India bat ka Bynta bokongsan jong ka hakaliang ka Jingpynbiang yaki Marbam ka FCI Nongson ka Pynlong ya ka Jingpynshai hinin ka sngi ki Khynnah Skul jong ka St. Peter's Higher Secondary School Pendeng Rei kilaya shim Bynta rinti hagani ka program uba DH Kharkulia uba kmi iya ka Jakabu Marbam ula Pynshai halor ka Jingtmu jong ka ni ka program. Ni la fix program ko heritage na Marbam ni hapon kot nasko baging agi ja awareness program. Makumno betik na punta ka function ko SI kuno bangi mission ye kali mangtau kali bang loading Mentapat ngin ye pek ya ka